ka jing kemen na ka jing job World Cup jong ka Spain hakan ka FIFA World Cup mataus nem jar arpohun riu ka jing kemen ka wanru na gitu wala da kimde ki fans jong ka Spain ndre ka jing kemen jong ki kadai namar bagi kemen bagi Argentina kala limno hakan ka FIFA World Cup haka final ka jing angnut ka jing up kemilinti kebal up laslem balano ka Argentina ka kelono Mbat kan nek jing up kemilinti kebal laslem jong di nongsun jong kari Argentina da kebal up kemilinti batat lano ke Argentina kan limno hakan ka final ka deiru na ka jing syak keno wapun judge ya ke Argentina hakan ka FIFA World Cup da ka bakila kenoru wat bakadai kum kata ka tim sem ka tim kebala kersian da ka FIFA haga bakane ka dei ka jing snotru bakla jong nore jong no Henry di tat haka bakut haka final kisah UI bakumno walau Messi ulak militi banyo haka kusnam golden ball kumu best player haka neka FIFA World Cup tournament arjar arpuhun riu Henry pause kini ap militi jong Messi kalong le noe Rodrigo de Paul ulat ho kumne menta kasngi ngai i bakat no gibreu ila ap militi dig ya kejing kelon no jongi haka neka World Cup da ka ba kila pin sa pring ru di kubor di bom syong nang rim hakeleng ka perthai namar ka dawhi ka dei bagi sngemong ki sngew si habak yu i ka dut khmat ba pu samarki jengi ladangin yo e ka jingjob kum ta dei hang ta bakil ap pilenti dig patat lano men limno hakane ka World Cup Henry ken mau ba kane ka jingelong sipara jungi hakri Argentina Hakane ka Jesse bangi pong jung Argentina ka penyateli yangi pangin sa job ya kita ki ai baro kad bau Messi ulong bahabang la mat ya kane ka jingpang yo le sekar simpos lemengi pangen yo mat bieng ya ka jingkemen Henry ka jing yadenti jongi hakane ka World Cup hakabang la poi hadu ka final da ka jingyateli da ka jing tresitom wadla ngimyo ya ka jing job haka final Henry ka jinga teli jongi hakari Argentina hakane ka uniform kanyane junom bat ai kublai ru kerpang ya ka Spain ka balayo khur ya ka nam ladu hakane ka World Cup ka Spain national team kalapoi halaka jongkari kata sakari Spain haka badai pau hajar ngut di pajba jong ka kari ki bal up ding buram ya kini ki rang elekai ki balayo khur ka nam ladu ka champion hakane ka FIFA World Cup Kabadang dairu kasin ke paar nakam tajong ke Spain bahkan kur ya ke champion haka FIFA World Cup hadin usnem arajar sipau basa mentau usnem arajar arpohun riu bat kum juru kirang eleka jong kari Argentina lapoi syakari Argentina da kejing apeding buram jong jibabun balang wadla kimla banjo ke jing job hendrai kila yobat ya ke enam kum kedan ke paar runners up haka ni ke FIFA World Cup Usnem arajar pu ark Argentina kala yura ya kenam ladu kadba mentau usnem arajar apun riu kadai tangkar nas up kumta kat kum na kejing keren jong Messi langsung tu lupa bawa Messi haka World Cup arajar apun riu haka na ka final kan dei ka sin mi madan ka bakadu na ka ka jong u haka ba un sa syong thajno na ka international football Kumta ka final World Cup hapdeng ke Argentina persya ka Spain ka deru ke jeng mi madan ke bakadu na kamta jong Messi na kari Argentina haka FIFA World Cup kumta haki webat kisnem ke bansawan ngin om yu isu ya om Messi haka FIFA World Cup ka jeng remno jong Argentina haka ne ka final World Cup wala ka jingele kalong ka bajuat persya ayu ka Spain Henry bunba ki bruwa kaleng ka perthai ki plus pempawe ke jing sngahun penpan namar om dei ke jing job juga Spain hakane ka World Cup hendai ki penpau ba ka jing job jong ka Spain dak balak ban penlimno ya ka Argentina ki sngahun ka mensim dak ba ka jing keno ba bunjaj ka balami ya kari Argentina hakane ka FIFA World Cup klem dalak pencisya lah to kita ki jing keno dei ba sisya nem lane lah to kadai tang ka jing keno ha ka jing lekai bar kata ka jing keno kawan kam tam tat hadin ka jing lekai ka Argentina persya ya ke Egypt Henry Watlau Messi usa syong thajno na ka international football
Hendrai ke ke ba oleh lam da kamta kari Argentina dupan jokur ya ke jingjob haka World Cup Jar Arpuar hak ba oleh yukuru bun teligi tropi husnam simet haka jing im jongu kum taru hapdeng kinang sun Hendrai da ki milian ngut ki bru haka pertai ki bala penpau pau Messi hi udeu nembar penengkong number 1 hak history jongka football haka nek spas nem ke pemerintah kublai sibun